Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ngat bi prap hungut ki kena kan thai ha Afghanistan. Kat kum u education official jungka Afghanistan ulaong lajan prap hungut ki kena kan thai kila poi hospital hadin ka jingat bi ha ki school baki pule. Kat kum ki kubor ki yathu bakane ka jingat bi ki kena school kan thai kala ji ha ka singi sajan bat ha ka singi ublai hasar i pul province kabadon ha ka phangshate jungka Afghanistan. U Muhammad Ramani u director jongka Provincial Department of Education ulaong baka jingat bi kalaji hasang charak district hapdeng ki kena school kenthai ki badang pule ya ka class 1 hadu ka class 6 layathu Muhammad Ramani bahnru phongut ki kena kenthai hanaswan i kabot up school bat khat nyongutam hanaswan i Faizabad school lasha IB baro artli ki school ki adon marjan bat ki rius new ki bale ya kane kakam kila thong ban IB ya baro artli ki school laong Muhammad Ramani ngila pun kenri no ya ki kena school sha hospital bat menta kila stang koit baro naka jingat bi laong susu Muhammad Ramani kajing tokit kadang ya chakmat bat kajing tokit ningkong kapen i ba mano remano ubadon jing bisni ula siu da kapisa shakiruna banle ya kane kakam laong Ramani bat uklem ya tu shai hakabaya dei bat kane kajing ji Ramani uklem ya tu syai hiru hakano karukom ki kena kan thai ki ngatbi bat ya ka jinglong jong ka jingmen saw jong kiru uklem ya tu kane kala bandai ka sien ka baningkong bakum kane ka jing thumbor kala jie nadu baka Taliban kala bat ya ka bor ha ubnai agos ar hajar ar phuwe laong baki Taliban ki jukhangru ya ka hok bat ka jinglaj lut ki kenthai nong Afghanistan ya ki kena kan thai lakhang no ban le school hadin baki la pendep ya ka class 6 ya ki kenthai lakhang ru haki babun ki kambat haki jaka padba kane ka jing hier thma ya ki kena school kenthai ha Afghanistan kapen ken mau ya ka jing IB ha Iran kabala thong ya ki kena school kenthai kabala ji ha November jong usnem ar hajar ar phoar daki hajar ngut ki kena school ki layathu bayaki lapen stom daki tedam balong bi ha kane ka jingwan berbi hendrei ha kane ka jing ji kabala ji ha Iran omshem latip manu bale ya kane ka kam bat ki kenja chemical ayu lapenan kam ban pensitom ya ki kena school.